ka Meghalaya Board of School Education hakala asing ublay jong kata yaw kalapan banaya ka result jong ka secondary school leaving certificate bat na ki san po hazar prapo wingut kibala ya khoni kani examen kibala pas ki long tang arpusan hazar shispa khandai pusan ngut kata ka long tang san po point la iwe na ka shispa ka result jong examen secondary school leaving certificate na matric kalapan kendet biang mentaka kenti habai i babon ki school bon chakamat ak kerdan top 20 kidi ki school bam ju kami osngokoi kat baki school bapau nam kanong ba shalong kilapoi kham shadien kumbalalong ha kasnam balala ka school Sherwood School Tura kalayo banbat biang ya ka kerdan benengkong lengba ka samla chetna bos bat ka kerdan baar layo ka St Thomas High Secondary School Shillong lengba ka samla Sainava Modak bat ke School Little Flower Shillong kalayo ka kerdan ka balai lengba ka samla Ainam da Pishishati Bersat kiwei pat kideu samla Arman Kiwar jong ka 7 Set High Secondary School Shillong ubalayo ka kerdan basau ka samla Dalang Kisah Merthong jong ka Mairang Presbyterian Higher Secondary School ka balayo ka kerdan basan kajing pas jong ki khana menta kasnam kalong tang san po point lai iwe ne ka shispa bat kene ka pen i ya kajing nang duna ki bapas ha bayunu jor bat kasnam ka balalet no ngok kemen palat hi bat kajing ngong guru hadu kata-kata hi kumta hi ngong kemen ba ngalapoi hadu hangni mo menta kajing treshtom jonga kala seiso ta kemen hadu kata-kata hi poi Yono pi ai kublai na ka penpau ka jisung halot ka ka jing pas ha ka jong pi ningkong te yublai hi ya te pi kata ba kamtam ya ka kwat ka khia ba ai ka ma ka kwat ka khia na ba dem kwat khia ka met mo hin poi shanu hi te ya kina hi kai ro kamtam ba la ya rap yang badan lang ba nga ba ai por yang te ye mi paparu men para bagi ki bahye hi barakhat ki ba ya shania hanga ki ba nget bangala ban yo position ha ka matric exam hadin 11 12 ta nga kwa hi ban let puli medical kade ka dream jonga bangan yo ban let ka line medical kumujulong baros kata kasnimi result kade kasni ka bhau hoi bha kham tam ha ke jaka pulie namar ka jinge tor jiki samla pulie banet chimfon kidan bon teli ke jaka pulie ke badap de samla ke berang supas ke eksamen SSLC ban chimfon bat namar ka ni ke jinge i sarkar ke lapen mi ke jing betha ban chu ai form online no ke samla pulie kenang bakit om yelum brio bon got ke jaka pulie kabala ban bo jing ma na ke jing sapriang jong ka klam COVID-19 U Principal ke St. Anthony's Higher Secondary School Shillong, Father Anthony Kharkongor, ulong bakijing tha jong sarkar ban tha shim form online ye kisam la pulie kam shim dan jing mut satya. Namar kisam la pulie ken hapat ban let hi dala de shaki jaka pulie ban tap ye ki form. Ya bai dei berkani ke admission ni don hakani ke juk jong ka jing ka jing sisya. Kumba la betha la bu ki order bat la ai betha ini dekat sarkar bangin haban le kata online admission ke henry kani ke order kawan kala long one state hadu ba baro ki school nganget kimnuk klemla ban le ya kani ke online namar ba kan simpor ni wala kata pat ni bahasor katukat ni ngilala ban le online bat hakaju ke poru nakadaw jong katukat ni pat ki bala nakat katukat ni ki school ki bala de ban I form tika government kala ayangi arbanta ya kitu gi bamla ban le online kin haban le ban wan sim de form ban pendap ban submit bana ka banta kitu pat ki bala ban le online kila ban le online kin pendap ni ka jing ya per ka lo ka jing bam ngothu junga ka long ba kumno pedeng hat nalor bala pendap ya ka online ki om ban hap print ya kita ki form hadin kata pat kin habat ban submit hi tekat kum kaji perkhat junga kaji sia ka dei ka ju hi te namar ban shu submit ban upload lut ya ki documents ni don kam ka por ban nak taki briu bat kum baskur jungi ru wat lada kala long ka skur ba biang ru trai ngayu i badang don hi ke jing duna hang neng tai nim pat la lut ban but ya ka jing betha jong ka sarkar ni wat la ka tapat kumbala ka sarkar kala ai la dengi bangin yarap nak ban taki tu ki bamla ban le online ngila shule lang ba ka ju ka por offline tena benta skur jungi kelong ke bakam suk renga super khat pat nak benta katu kan ki skur ki ba kum shinong gendong kum shinong sunapahar sya umdang syarang belang kat nu kendon ke jing klempep namar kiru kiri kwai ben persyang ban le kan ki online rei
Don na pedang katukan ni principle ke pun yang ki ong ni ki jinjar namar bakam biang kataka network bambiang kataka digital facility kam biang ka light ke ni katai te kalong ka ba ha ke ju ka por pat ngaya ong ye ki bat ngaya tha ye ki bangim de ban yakir ki namar ka government ka ai lat ngi bangim de ban kut no ban chim ki form admission namar menta usdem ngim tip lanu kan long ka school te mangirung la susim ye ki form bat ye ki result ngim pat depan benah namar ba ngin hap ailat ye ki weru ki badang don senong kendong ki bamla ban poish ban wara ye ki form lani ban le online nakadaw jong kan ni ka jing kliang number jong ki kali nakadaw jong ka jing kibun ki jing e pala hujai te nakalian juga school jungi re ngidang ai ka ngidang bu ka por stay away ai kum tu ban nak minta kitu ki ba dang kwa ban ai ki form bat kumta ngidang buru katu kan ni ngidang preserve ya ki seat kumbala lak mundum naman malaki stream ngila ya bu bakat sun seat ai nak benta kitu ki bam la ban shim admission hang ni Nagaliang umentri bapet ya ketenat puli putih ke jela bala kemen remboy ulepen pawe ke jengbam sengotenat bagi dan chipoteli ki sekolah ke jela ke bam shim ladan watang wiweiru iban pas kene ke eksamen komta ula betha badai banwat benia ke daw halor kene ke jengbam pas kenang ba ketenat puli putih kan yok mi ke badan kamban le nak benta ke bha kamiat jang ki samla pulia ulepen pawe ke jeng pas ki khana kaduna bha hanrei ke basngo tenat pat kalong baki skol hak keleng ki benta jong ke jela kham tam ki thanong kendong kila le bha ha kene ke eksamen Tekadei kalong kabasngusi hado kata-kata. Namar ba ngi expect hi baki kena kum ki kun ki parak persa ki jongi ha baki ele kano no exam kadei kidei ban pas ba. Te andayo I kum kadan gawe ke school ka ba sa phaungot ki kena ki ele exam. Ki ba pas kidei 0. Ki don ki school bakasan ngot ki bayele ki ba pas dari 0 syakaro ki don at business po kasi jang tia ke jongi te kane kalong kaba pensongsi hado kata kaba ngidei banwat ya katanra te dei na kalyang jonga ngala ong ya u director ba un deputy ya I officer jo na katagathain karo ba pe karo ban pe ya kini ki school balai kapas percentage ki kalong 0 haba ki kena ki ba appear kibud kadon ka weka school ka chokpot higher secondary school ka ba ki bayele la kamba kla ka dei sispa khatlai ki ba pas mat khat wimut kalong kanne kalong unacceptable handai ki pakidaw habanga kren kumta amde banga ong bang keno ki school ringin wat kenya gidaw yo dei kano ka mar kabaladep minam la shu ban phaiden kabak dam kam kolong nak itu ki jingjia ngin lan ban shim ki corrective measure khnang ba hakini ki system ki banwan kalong kan karisol ngane ka jimpule ki jong khna kandong kababian long ki dominate hanrai man tau snempat ngai iba ki school ki bang ngimpoi perkhat na baro ka state ka jongi kalong kidon kerteng hapo katu ka top 20 katu ka pen iba ki khna school kilas ngothu ya ka jing koridor jing start kila kimek pa ka ngothu jing koridor jing start but ki khna but ka pen I ba amdei tang ki school hasor ki dei ki babiang ka ladau khna operation ha ka no ka jaka ka baudon ru kamut ka school ki school menta kilabun ki babiang